penjaitu ya kinong tre office berokoj ngila ban ong bagi nong tre office bo Meghalaya ki poi office khar baje si baje kadau kadei bagi tu giba tre hok kisah sai lain ni kisah kentai Namar ke jingbam yai kat kum kalenti badai ban yai nak benta ke jingkiew kyrdan ha ka baide bat ki batre ha ki office sarkar Bah Disparsing rani badai nomad right to information ulapan jingshai no chief secretary ke sarkar jala bat kumju ru no khle du jangki pulit kata no director general of police halor ke jingkiew kyrdan kloi ki bidang shurung shen ha ka kam ban ye ki balat islam habai kran bat ki lar ptai khubor Bah Disparsing ulai thu bahadin ke jingpan RTI ke jongu ha ka baide ba ke jingkiew kyrdan ki batre ha po katna plebding ka badan ha fair brigade ulasem baki brio ki blatrei nadu kisnem sejak naispa prapusan sejak naispa prapunrio sejak naispa prapinyo kiyo kiu kerdan kloi pat ki bidang shurung kamshen house nam ar jari wei kalong gay ka basosi ke nada gitu ki bla join kam slim kim yo permission ki yo ben ki basu join dang chibit ti kono kala ben long begitu ki junior ki la ban salam tentu ya ki tu ki junior ki bidang shu join nang menno kila yo promotion but hab salam de tu senior ke junior te kata kai kalong ke jingla ranya police department da kalong akan kerkom te bede begane ne ngalap ang ne kalkom ka report ka pau shai ba kini ki sub officer dan next station officer ne kila tho ang ne ki ba joining osnem prap khundai phulai khundai phunriu khundai phusau khundai phulai phusan but kini ki sub officer ki banang shujon hau khandai pusan khandai phunriu khandai ba ar hajar wei ti gini ki officer ki banang shujon nang man ogini ki police personnel ki ba shujon nang man no kalayo kiu kardan syaka kardan sub officer dan station officer ti habang ape ya ka seniority list jongane ka RTI report ne ka bejrong bak seniority list ngalap bagidon ki bala join do pra pausan pra phunriu pra phunyu Prapulai kim pat yo promotion ndai ki yo kloi mana kini ki bnak shujo nyo ar jarwe kene ka pensya ya takar kom ka seniority list te hangne kani ka Atiar ka pensya bagadon sya ka ta jinge pen kiu kam hangte da ka jinge de perlok ho hangne la pensya ni Atiar report ngakali ba ha kanok kom la ben pai promotion yi brio te hangne ka promotion hangne ki jubab kolong ba la ai promotion yi brio kat kom ka seniority list but ka merit list kay merit list kadai habaki brio ki training te hadien kato ganne ki yo training ban specialize ya kano ka kam ge bede batki teki bede bakti police bede ban tending te habang kali bat ka hakano korkom baki brio ki yo ban training te hengne la batai shai number 5 on the criteria for selection of personnel for further training are on seniority list and on rotation basis. Tehne la basai taisha hengne ka Atiar report la ong ba ki brio ki bayo promotion la bias kat kom ka seniority list. Hengne la batai sai ka jingkeli kalong ba kumno pa ne kini ki brio ki ba dang shujon ar hajar wei khandai phunriu ki yo promotion kloi bani tu ki brio bla jonya do prapulai prapsa propsan prapunri tiuni do jakal dak jingkeli ba ba ban ba ka police department ka don kum kane ka ka ba bomla ban pedang ka force ka ba barit un salam ye gitu ki ba la join haswa jungki kana kani ka RTI do hne la list of firemen for promotion to leading post kum kinero kerteng ne kinero kibrio ki ba la join shwa ki myo promotion ki yo man da kini ki penang shujo nang meno ti habedai ba kani ka jingyele ba anyang te po fire and service sing te po fire brigade nak lang jonga ngala complain po ngalapan clarification na po chief secretary ba DGP kene ngala pha man ta sngi stai but ka subject kalon clarification on status of promotion when the juniors employee supersede the senior kapan clarification na po ka office jongu chief secretary bat ka DGP for necessary action te begade wani nang pham ta sngi te ka jubab ngam pat yo habile begane te nak RTI report ngalai thu HB bagadon ka jingya pentiu kam ba anyang te ngathai hadien banglayo ka clarify na po chief secretary ba DGP te ngan sa tip kham chai balai kile kumno ba panja burom ya ka police force ni ka de ka ba penjaitu ya kinong tre office bro ngila ban ong ba kinong tre office ba Meghalaya ki poi office khar baje si baje
Dari bakambu ni kadau kadai begitu gibat trai hok kisah sailan ni kisah kentai. Kata kalong pelong ni kinong trai office po Meghalaya teng man biang por po office. Si baje apa je. Mar ba ka por hakayo ka kot jong ka setiat ka syong kinong trai office. Ka jingkorop ya ka por ka kham sneu palat banyak jingkorop pisah. Ka por ka di burung kamba. Dari bangawat ya kadau balai huan slam gumne gi ong ba tang kadang trai hot ang sanyon te barani. Ki badai hak pasmat kim jodan gi jingi thu promotion ning teng shwele kat badon jingi dei prolog kata de ke ke bang amla ban priang tiga ni ke dei hadian bang alap art report nak dei nak dei department fair bikiat tengah dei ke jing sedang jonga ban pan clarify na po chief katri hadian bang layo clarify nang ne ngal asyai kumno ngan le ki department ro